Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagas ni thodiang katayo kinong yalam jong ke Hills Farmer Union kilahiar syakathan motion run ban penlong ya kajing ya kenduk lang bat kinong rep katai kathan banyak ren bat ya tai sani halor kajing mat jing e ka jongki haki kam rep kamriang bat hakari jingri ya katai ka jing lang la penlong haka hol jong ka office u block development officer motion run sin RD blong haka ba uba komanda syang pliang president ke Hills Farmer Union Sengkmi ulaya don lang ban sngap ye ki jing e bat ban pensyai halor ki babon ki mat hakarep karyang bat kari jingri hagati kasngi nalor uba commander syang pliang ladon lang ru u block development officer Kamotion Road uba SM le u president ke Hills Farmer Union West Khasi Hills District Union uba Z Tempoin u president ke HFU Motion Road uba Pascal Dakhar Bat Chester Will Carbani, Assistant Secretary ke HFU West Khasi Hills, Bat Kiwei. Kum ka seng kinong rep ke Hill Farmer Union. Nyilet na kuwei ke jaka, syakawei ke jaka, bani kenduk ye kinong rep, kidon arteli ki benta. Kawei kadai kamat hakaba ngikum kinong yalam ngikwa ban pensung thu. Bakum kinong rep ngidon kam ban pensungau ya ki jing e ki jong kinong rem hakmat ki bor sarkar kala banlong haki officer kala banlong hadu minister kala banlong ru hadu chief minister te habang iwan menta kasi hangne ngilap ki babun ki jing e jong kinong rem mat habangi la persyang ban keli lagi laju ya pelong meeting ne am nakamta kini ki jing e tang sisen ru kimpat ju ya pelong meeting te menta ki la ngutho ba menta kani ka union ki don kam ban lumi ki jing ngelang ba ki don kam ban pensngau ya ki jing e ki jong ki kum kanuksa kawai ni kijing e kadai habri ber kijing bam knyang jung ni kijing thung ba per te habri ber kene ngala persyang ban pensu thu kinong rap ba daka buit ke jongki kum ki scientist kidi ban wat hilat ki lenti kum no ban penyap ye kini knyang bat ka baar pade kidi ban pentip siki officer ba per ki bade jong kata rap karyang bat ban simru kijing tip naki bat bakin wat jing tip ru naki ki jaj dawai bayo ki bangila ban ai ni knyang ki babam ki jajing thung ba per nang takilapan paru hakabedi bet ke irrigation pi hakabedi bet ke irrigation ka kawa nakleng jungi kum kaseng ngimla ban priang bakum ka sarkar hadu menta mene kampat la ban penbiang yaki nak benta ki marrep ki jungi sachisin ngi kentui ka sarkar badang ne sekmat hakabedi bet ban penbiang ka siki jakarem kade ban mangkhambun ka pisa bat ngim kwa syu ban yo sngo ban ong na kinong rep ba don ban rep kani kamla ban long ka jela ka jungi kayo ya kanam bajur selaptam kabas ngusi pada ngimyo ya ka na kabenta ban ai sik jagarap gijongi alor kane ngi kentu ya ka irrigation department bakanang trismat bat ka sarkar pada kanang ban ai pisa khambun ya kini kitnat sarkar baper de begijing e jong ki sembai hak bedi be ki sembai hi nak leng kum ka seng ngi kentu ya ka sarkar ba de ban penpoi biangpor bat de ban pentip ki ai ki sembai bangiyo kum hak ne ka than motion road ngila ya kran ru mentakas ngi ngila dakwe gijingmut ngila sim ya karai banang de hikmat itu ki sembai ki badai ban lek lengba kanika supply lengba ki department per di bandon no daka dak daka assignment itu mengi kinong rap ba une udai ban supply lengba ki office namar hateng yo complain na kinong rap ba ya usembai ubatmu ban sam si kinong rap kli ditu sayo ya kane nak leng jungi kum kaseng ngimla ban priang ban ngi kentu ya ki office ba ki ban tray hop ba di ban sam ba si kinong rap bat hakaju ka poru ngi skam manang neskmat kandon katak lane ka logo lane ka no assignment pen itu ba ki dei ki ba sam ba si kinong rap tikidon kiwi ki babun ki issue kum kanuksa hakbere beging bomsiu jong uwe ni kinong khayi ya kane ka pisa ju kinong rep hakane ka than ke jongi halor kane ru ngila ya tai bha bangi scam bangila ai ke jingtip sya ka commission ka meklia farmer empowerment commission kala shim mi ke jingkit kli ban ngi scam bangi kentu inu nong khayi bari ban siulut ya kane ka pisa jong kinong reps ing ke balapoi hadu khat khandai lak ai te kidon bun kiwi ki issue ru ngila ya kran ru hakbere bat ka khalai tarik ubnai me abai bet khalai tarik benai meng indon karali hang te hamalki tingi scam kinong rap na keleng gejela bat khamtam na gejela motion road kila sim ya karai da kuwi karai kila sim mania poilang ketika sngi bat kum juru na keleng gejela kin wan lang ketika sngi kum kadak chung jingi teli bat kum kadak bangi kwa ban penpau bai ki babun ki isu ka sarkar ke ban penbait no marmar te kita gi dikatuk ne ki bangalai kran nalor ki babun ki mat ki ba kum kinong rap kilaya penpau bat ngilaya kentur ki ngilaya kran sibun ki mat kan rei ini ki ba kham hakmat ki ba ngilayo bania time rasi